Kajingko blay it aga kertenga do Jesus Christ nam ta jong pi baro. But nga kren hakani ka por na ka ktin ga jo blay ka dohnud u Solomon. Kay gani ka dohnud u Solomon. U Solomon ngitep bade kun jo David na ka Bathsheba. Kaba u David ulah hikai ba u Solomon. But habau blay pen pau ya Solomon ula wat ya jin start na blay ba blay ula ai jin start Solomon. Bagi jin start Solomon galong bado saupo snem ga jin sensyar kam syom dan thma ga hima ka spa ga pau ba ga jing dap jing biang ka hima jong la ong ha ga Bible ba ki rupa ki long kum ki mauria la shu bread no hamadan na ma ga spa ga pau bam la nyoshu Syekri syekor bat haga bakum gada gapor ula yoru ia ki tengah hadu kamahade ju newspa bat ke tengah clear jung ulai spa si hajar ki tengah udan bat haga ni ke jing start ju Solomon kalau penlengo lut iki sim jong kiri bagi wan ban pechu namar kani ke spa bagi jing start jung bagi borom jung kalau sepriang hakaleng kapertai Henry ka ka bangyo ing ni ka way na ka step ka ba unil Solomon o kalalong o Solomon o baphaidin hadin kalong baka jingjam ka banengkong kalong ba usdang ban pen skemya la ka hima da ka ba shim kurim na ki kun sim jong ki way pat giri kum na Egypt ban ki way bat ulayale ban penyusuk ia kata da ka jing shong kha khle ka jong bat ki tu ki ken thai na ki way pat ki bom day ki ken thai Hebrew ula shim na ki ken thai ki bom mane blai thau bat ru na ki tu ki way pat ki ri bat ka Bible ka youtube ba ha ka jing long temen jong Solomon ka dohnud jong kala phai no nau blai bat de na marba ula phai no nau blai ka dohnud ya ka hima jong lakat arlia ukun jong Rehoboam umla shu ban sanshar ya ka hima jong baru Jeroboam ukun nabat kilalong ke jingale persya bagalakat ka hima jong Solomon ka jingkali ka bami kay ka dohnud Solomon tungin pa hangni ha ka Bible na ka baning kong kisim kat way lenong ka kot ka baning kong sim Solomon wala chibun ki kan thai nong way na Lord ka khonu paro ki kan thai ki Moab ki Ammon ki Edom ki Sidon bat ki het kani ka dai ka ji dohnud ka ba kan ria no blai ka dai ka jing bakla jit ya ka tengah ka bom dai na ka mon jo blai ka ta ka dai ka way la no tengah bom dai ka mon jo blai kani ka dai ka way na ka jing jia but the Bible ke yaitu bahaka jinglong temen jong Solomon kini ki tengah jong on had got balai te ula dan henyo spa ki tengah ki mahadai but lai spa ki tengah clear bagi tengah jong ki lapen paino ika dohnud jong ya ka dohnud jong Solomon lapen paino de ki tengah bom riu blai jong ka dohnud Solomon glogum steering ubau driver nya ika kali but ya kada ga dohnud jum de shu blai banya pelanya no da ki tengah bom ngai bagi ni ki tengah bom ngai ki lale kum no ki lale ya ka kam ka bau blai la mana ki kun sel bam dei ban le ki bau David la hikai bai la kun bam dei ban le Solomon la le bagi ta ka lalong ulej ban mane blai khot ka basan gong namal Solomon ula but ya ka Ashtoreth ka blai ki Sidon way nang tabat ia ki Milcom ka jingi jeli jong ki Ammon ar baut Solomon le ia kata ka basniu kamaru try but syam lebut biang yau try kumbale David ukpa jong nanta omde tanggata ula lejru ya ka jingi jeli ni gong khot benyau teu Solomon le te ka jaka bajrong jong ki Kemash jingi jeli ki Moab haulum ubaha persya Jerusalem bat yau Molek bagi jingi jeli ki kono Ammon bat kom tau le iki tengah nong wei jong ubaro ki baju tang jingi ubi bat baknyai ki blai jong ki ini galong ka bentang ka crowd den ma de ka dau ka jirwai oi tri jong ki jiu baru bor ki ong kumnu
lada ubriu bersniu yo ya ke tengah ke babha ula ban bha lada ubriu babha yo ke tengah ke bersniu la ban pensniu ya ya gane la jurwai ha ka poetry jong ki jiu yo hang ne dei halor ka tag khot bakandai baru try la bitario Solomon namar ba ka donu jo ugala phaino no try blay jong ki Israel ubala pau arsin ya ut Solomon ula phaino ia ka donu jong na blay manu ba pen phai ki tengah bangai jo Kaya badan kerana jo Solomon ulang beri start, ulang beri syampang, ulang beri tip, ya kata ka anjo blay, Henry ka bakat du ulap hai dino. Para log bayit ngakwa ban ya tu yepi. Ka bakumnu ka danut jompi, manu ba yalam ni ka danut jompi haduk menta. Hadu la yalam yepi dau blay ne dau briu. Ne la yalam yepi siglenti ka babahan ne glenti ka basniu. Lada kamlong ka bay debat ublay. Hai no show try ka donut ka bombek bau try ka wanra ka jing pat jing pra ka ying sam wanra ka jing pat jing pra ha ka kam ka jing shakri na marwal Solomon ubla pen skem ba ya la ka jong ka hima south snam ka no arliang na mar ka donut jo u kam yes not show but ublay kani kalong ka benta ka tin jo ublay ya ka balayo igong la dau no ba eat palat iki bro palat paniau blay kata ga dei ka jing mane blay tau la da pi eat palat ya no ya ka kmino pai ka tangai ki khon ki spa ka phau ka no ba pi eat palat banyau blay kata ga dei ka jing mane blay tau kam da mut ba pi bu blay tau ying asam kam da mut ba hadu ba pin da let them khot siu chi ki blay tau henry ki blay tau ki don ha ka donut but dei na ma da dau remove it ki blay tau barok weng no eat you try the donut baro eat you try the bor baro eat you try the jing start jo pi baro the jing im jo pi baro da ka mensim jo pi baro but onam la ban occupy ban dap mano ban control ya kata ka donut jo pi I bow try undan po jo pi tin jo blay ko ong ko khun ai ka donut jo me sanga tengan ai ka jing kwa ka donut jome tin you try ka ong baladangi pen snob ha you try un pen long wat ikinong shun jo pi bakin yesuk bat pi kani kalong ka benta bat teng don wat ikikan tairu haba kila eat palat ya la utanga la pen ring pano yaki na ka jinget sya ka bamngai dan gibri bo money o blay bo im kile ban money ki blay thao dan gibri ki be jule je seng jing money wai choir yalap shakri yo try da la yo tra bam ngai ki la sha pen la sha pen phai di no but la sha la tlat no but ki la i no yo blay ka ni ka di ko we ne ka jing riam ka ba shir kheng yo i wat yo abru abo yo ka tengah Jezebel ka bam ngai ka pen kalai da nut jo ahab sha ka jing le jubor bat ka bom day ka lenti ka badai day na ma daga daw ka khubor ka long ai ka danu jopi la day tu breu la shong kurim pi ka tengah ai ka danu jopi show play ai bo bleu long ka sentar ka danu jopi but e you try you let's say don't bring jopi na mar ba pila e pala de yo breu ne ka breu la penlong ye pi du ba ka jingbo khat jopi kala pulam no kala don no ka jing kata jing mut berkat jing im jing long bat baro kambe shu bat halor ka bakum kata ka kubor hakani ka kalimat galong bahap ding ka bakum kata pi hap ban bu no yo try kmat what's no see shu nam ta ki ki bajia ngai ho try ka donu jong pi u try u kwa ban shong ka donu jong pi suk ki bakui ka donu na bakin yo yo try pat ka ni ka day ka tin jong blay ka Bible ka yatu ba blay ong ki masih alum ki day ki jonga balay pin wan ai jing kinya masih day ki jonga ki blang day ki jonga bat baro kemudian ka pertai day jonga day ka mau blay kwa ka day ka donut jong pi ba kan long ka temple ka ying shong jong men sim ba ko kom ta ai ka donut jong pi show try yo let's say pila pai din pila jot pila sep ka jing im jong pi pila sedang ban im kai le ne pila di pila bam no na mar kata ka donu cho pila pang danu la ya lamba kala la pen shoy ye pi de ki kom gi bam dei one no show try ai ka danu cho pi la bi kwa ban yang yo jisu ka danu dan to number ha screen phone ngin duai nam ta jong pi play ka ko
try being a dwai ka teng do jisu am tai ni ki briu ki ban dan kam ban ai la ka donut chame I can priang ye me ko jisu be but I ba ma me man long try jo ka donut jo ki try ka jing im jo ki try ka jing don jing im jo ki try ka nam ka boram jo ki u try jo ki ek baro but kin shane ye me try pen ba pat ye ka ba pai ka ba pra ka ba sniu baro thau mai ai ba ka donut jo ki kan sno ame agar temu jisu amen